ke company ailat kala day ban siu bailut kesan namar kajing yai penlip laj ko blai si guna pikir subscribers baru ki baju so tan ban page video segini channel Storyteller London is one haki komen sengadang yui ba kajing lip laj kadang long kum juhi hang ni ngan nom kren syu syapang kajing dap smam lane kajing rkyang shriau jong kadam kumjuru syapang kajing lip bajing me Henry la idon kamru ban ya keren ano teng teng knang ba kitu ki bom tip kin yo ban tip bat ya ki batip bakin nom klet ban ken mau ya ka balatip ha kajing ya dei ban kajing penlip laj ngim sngodon hok ban ken no ya ka state government lane ya ka sarkar jela namar ka ba ailat yangi kamde ka sarkar Henry ka deka company ia katangi pensya bahabangi siu belai ngisiu sya ka company light ka basam light ia kanu ka kamru kadon ka hok lene kata ka right unong di jing di udon ya ka right kumunong di unong tiet jing tiet udon ya ka right kumunong tiet jing tiet unong bela udon ka right kumunong bela unong ai bela udon ka right kumunong ai bela kinong song wai kidon ka right jong kinong song wai utrayeng udon ka right kum utrayeng kum ta unong thang bat nong pendon kam light ru udon laga jong ka right kat kum ka public notice jong ka sarkar India ka empowering electricity consumer electricity rate consumer rule ka bala penmi ha ka live electric khat arajar arpo ka section chispa nyo bonrio of Electricity Act 2003 katkum katay ka rule lapani bala kadaw syai baki nong pendon kamlat kide ban yo laj arpusaw kanta nyo into arpusaw kamut arpusaw kanta man kasngi kinong ay laj kide ban ay arpusaw kanta knang ban yo laj arpusaw kanta Henry lada kanu ka company ba distribute light lada ka ai load shedding kinong pendon kam light kidon ka hok bandawa by load kesan na kata ka company pinu ihang ni yakni ka public notice kabala penmi da ka sarkar India hak snem arjar arpo kumta da ka baburam bat ngas ngudeiru ban saliut chua ya ka sarkar ba i bat badon buram jongi pangiwan ban ya tua khmat jongpi bakal light kadang yai lip man kasngi next ladap stunat di channel junga sai tu lam ki parlok jongpi ladap stunat sai tu nga Storyteller London is one